Sibon ya kini ki mahila jongi bat ki youth congress bat ki members jongi congress balawan na keling ki ba Gabriel na do na nong stoin na riboy keling ban sim benta kini ka jing protes jongi kre sibenta namar ba ka ID kala samon ya ka Sonia Gandhi menta kini ka sing ka baar kini ka protes kre ha barok ka we ka India kini ka sembol hang ni ngi kamle jai dai namar ba ka state jongi ki bru ki balong jai jai te ngi chuaban ya protes ngi adon ki meeting bangi de balong ba jai jai ki samla jongi balong jai jai te gi ba lead hi kini ka protes de jang ki mahila te PE ba ka BJP kala harash ki leader congress jongi la da de po Karnataka la ne la de Goa la na de Assam la da de keleng ki harash ki congress jongi ndre nda kini ki jo ki congress nda kila join bat ki BJP kila sein ha por bi ki don congress ki de ki nong to ki nong lute por bi ki don congress ki Kenya ki ba ki de ki babam sap ndre nda ki join po BJP ki kila long kum ki sein la de po West Bengal la ni Assam la ni po Maharashtra ne keleng kini baro kade ka jing trot jong ke BJP ka pendon kam ya ki agency ki beper ban nyoroi ban penting ya ki kongres kata kadang ia protes haga demokrasi ngi don ka hok ban protes tambah ka protes jong i kale kat kum ka kendon ka protes jong i kat kum ka jingdawa bangi don te ki bong ma pinga kwai ban ai sikenten kla tristom ki mahila lawan keleng te ngai kublei pi ki press ro ki badon lang na kublei kam tami ki polis ki baya don hani na try ki polis ro ki sel tho hi ba kat badang don hi ke BJP ha sarkar ki sel thoi ka badang don hi ka MDA hang ni state kinum poi SA wat kinong trai sarkar le ni kinong rep le ni ki balak business ki ba hang no ro pi ke economy ka lahir na kapor ka jing lute ka jing hasurok nang jor menta la kiu ke jing lute support secretariat la hab so ka dom kindapet la hab ski building ke per kene baro ka de ka jing ka fail jong ke BJP ka fail jong kini ki baya serop lang bat ke BJP kata ka daungi protes kinang protes su ki por ki banwan na namar ba menta pila i ba ka kongres kala asang kiu ngila asang klein te kene gade si benta pan i ya ke jing fail jong ka government kublei sibon try ke daw ba Sonia Gandhi ke sa khot aja ngalai piki kot nga circulate ki press kadau kade namar ba ka National Herald kade ka kot kubor belasing na do swak independence da ka kongres na do ka por ja pandit Jawaharlal Nehru Mahatma Gandhi bat kiwe na do usnem chejar kandai spa lai penyo te haka jing yat ka por te ka do nong no kane ka kot kubor haka jing do nong haka jing mi jong ki media ki beper ka jing mi jong ki digital media ki beper ko do nong haka jing do nong ka kongres na ka pisa kongres ki ai ya ki siu tulop ya ki nong trei ki siu ya ka bai like but ki ai ya ki nong trei ban chim BRS te ki don kam kumba khandai pu kror ban siu ya kata te nda ai kata ki BJP ki ong ba kane baro ka jing le kalong ka criminal kane baro ka de ka jing misuse ka pisa de tang na kata ka daw handre kot kubor ka de jo kongres ka pisa ka don kongres ka jing chim pisa ka Sonia Rahul Rene Chidambaran kam don chitang karo kat ka pisa ka badon ki ai bi na ka bai like kat pisa ka badon ki siu tulop ikinong trei te he kan don kata ka jing to he kan don kata ka jing shakem he kan don kata ka jing tokit kam don e ka ne baro don FIR barabor haba kile ke de don ke FIR de don ba complain FIR rom don ba complain rom don kene baro ka de tang ka jing penting kene baro de tang ka jing yo ben kene baro de tang ka le don bor jong ke BJP ya ki leader jongi hapori India Lisbon thank you